Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro gini long ki khubor bamanta kasngi. Ya ka phim khasi ka dau ka bla agda ka puran khasi ba paunam ka jilla ka wanri pengrop bat uting shop upira dot dong bat ka bana timon mautong la direct da uba kiki garan. Ki badai ki khmat ting shop la pen ipat ba habi ju cinema hall na do ka arterik uno pra arhajar arpuar bat ka brang yaj hadu menta. Layu i bagi pat ba ki ai jing kershan bhai ketika film khasi namar ka batai ya ka long yeng long sem ka bri u neutrem kumno ki long ki khun ki ti ka khana jong ketika film ka long shapang ka jing im jangawi ka khanna ka bastan hin rei namar ka jingle ka kmi ka khanna ka shem jin jar bha bon na ki ting shop ki puron ki lawan ban ai jing kershan ya ketika film ka thau ya ka jing im jong shimat ma kalong kam ki kan thai kalau kau itu nomor ba kan thai bro sistem ba kelasem nana kelasem jinjar kalau kendo kecingnya di bahar kembang kalau semnya kata kecingnya kebamla ban im hanek selapar thai nomor play kalau kordet perkat hanek hatai thai bro kebalengkot kecing macam perkat kesibor kembang mah telada hak kalimat kebamla ban poi perkat kebau semrang beriau ulebenya ka kecing lekot jing berkat juga kaboy hakiba harkom kata kalau nggak tahu ba kan ke khun jong kan ka actress mah adalah kalau kumsanya kami kalau kumsanya ya ita ibu ikong ban pha sumar phari ban pha le kumne kumtai nam tak ban pha buskul nrai poi penban ha ba jia kalau nggak boy hakba long pensungsi penbannya ka ba maka kimut penban shawai kecimut jeng kat kimut ban kri patengnya ka khun jongka te kawai ru kapoi yam no kan khun dei namar ba kayo sngow ya khana jong tuki sistem namar ba rusia armut kimut ban ra no ya ka sene shatai ban kindi kin ya thiet bo te poino hak bayap ka jinji accident bagi ta te jinji sha boro te long nakalyang junghi kinong sina film kinong ak film baro ngile kat bala ban ya teli kawai kalong ngidan kami ko hol baro sikatang ngila ikran ya kata ko hol shol teng la su thal sunya ma namar ba kijing kolare mla ban ong haman u breu haman u minister haman u emele kat nginong no kila kolare ngi kat bengi kendo hoi haman kat dang mi kisnem da bat kano ko sarkar kum tahe den government pedang jing shate unless datang kendat konsert rumah ya nak kaliang jongki te kide ban rap langkan ha kaliang jong kohol khamtam ni dan kam ye kohol keberan kamtam kawairu ti long ke school ka hapong nak ke school ai jing kai nam tak jong ni kiba ya ak lang kumneru ngimpat don ni kata kalong nang isule bormet long tang kajing nang jing start ka jong tu baat kumta tu jong artis ndai kam don de kono benong ba ngina yo jing rap ro nada kadai ka hall nada kadai ka school manong kajing siwingi artis rumpadan rangi shule along shule titang kajing kwa ka jonga shimat jong kituki artis ndai benong ba ka sarkar lei kampat don ye pangkata benong ban siwingi ban rap ingi hadat watang 10% opong kampadan ra tidi nang kata long syukur parit ya ka sarkar bakin ngaulang hakni kenti ka bamanta sai sen pat lada kalong nomnor bong ngineki nginya penpau ma kenang bai kot ngin split dah kalare kat ba gempat ber tengin nang split kenang ba sin ka singi de yo lese ma kot ka bangi plate ka bangi tho hang tu yo lese kan sel biang hadin katakan ke ci sangi kwa kata ni ngile ke long ngim kwa ban ki hane hatai ba ngile jungi da ka jing hapong na leng ba ki kot islam manta kam deshu ka par bangin ya ki bangin ya dan ngin ya pu ngin ya berat ngin ya kawang ngin ya tho ndai kajing long jungi kajing mut jung berkat jungi kalong bang ini le ngin syue keren swada ikentien para mangi lalong kentien ke bajajai ba kerpan red tak ba snoret mesim ya ka sarkar bangim kwar ben mi kono ka bahadian hane hatai yo la sema ngim kwar ben mi kumta da ka berit long ngin kerpat red ba ben sngow ngap yang ngin nei ban hakni ka par ba ko sarkar ba ye abang tama ba sngow ha ban pe
พายขมาลังช่างยีกินองชินาฟิล์มขนังบางยีละบันกันในรูกลองกระจิงไอจามะกระจิงกะกำกระจำยีละเป็นดันกำยีละเป็นเลจิงหมดหากันเนี่ยแต่สงสัยลังนักบันตากระจงยีรูกระต่ายแบบฟินยาไอลังketika man ketika yang dak bas nguye je bas ngutan lang kata hi pensau komen bahai nga bang yo i bamta kini ki film khasi jongi ke lakiu bah ngala pe film jong ki kim ta ngai yu la long advance ba ki barok kawe ka ba pentengen moi ka ba pen kemen ngi mo ki nong sna film bangin yo i ha ka ne gorkom ba nginang yakiu update but ngi klem hair sipo ma kata kawe but kawe ka bang smutanat ban pe ikani ka film mangi kum nong sna film te ho ngi pe ka story ma tang ba nong kong hi technically ngi pe ke kum no ka ki penya ya ka flow jong ka scene by scene ka flow jong ka story kum no ka long te bat ngai i ka ni ki la le stom ha ban penyai renti ya ki scene by scene but kata ka penlong iko story bahkan long predictable mo kalong baka ngidang kami renti ban pe next scene kan long kumno next scene kan long kumno but kum juru ya ka color grading ba ule nga la ban ai ka jingi ro si sai ki ba u la le stom sai color ban grade ngile I kat totally film hang ne po biju haman ki film bang release hakitu ki por ngi gilong ye dum tiu hang ne te kani pat ngila ilut ki color jong ka jing si ki color jong ka jing bha bro ngila ilut hang ne kata ka dei ka jing ang nut jonga kum ka ba la don ha ka ne ka film fraternity la kum ba khan reu sna me ngala don hang ne te kaju ngila kerpat haman bawan thau sarkar da kawai ngiwan siwan draft ki policy jongi ki point songi but haman la katu ka first point kadai bai ka hol namar hang ne manchwa ngisiu tang ar phe hajar si te yo te hadin nang tu ka poi ka 20% ka poi ka 30% nasnom tal 100% kala poi kani kala ta si sai ngi hadu kata tang ba nga kerpat ba ban nga khamil ti ru try ngandang la hiru ban yo I ha kene kerta jonga baki nang sna film berok kin wan lang kaju wasatri ban ngin ya wan lang da kaju jing mut da kaju jing shit rem bangin wan ra ka film policy ba kanu government ka ban wan nang ni shikmat hin la ban ai ki policy ka bangin la draft ban ngi khmil ti ru ba ka sarkar ka ban wan kan la ban pediang ya kata ka draft jongi